Saya sin man ke por ka mentang adap da ke jing kemen ke jing sungu ke ba crowd blay do kata ke ba ngayo pat saya sin man pen snow ni ke khubor step hapdeng jongi lang ha ni ke por ka ba menta ai ku blay fi ke ba nang ni na jan bat ke ba na jangai baro ha ke kerteng ke jong try u Jesus Christ u nong pen em jongi ba nga sungu ba ngidani ke ktien ke jong blay ya ka ba lapin snow but ya pin snow ingi na ka por sha ka por ka tin ga jong blai ka kai ingi bang long ki bru ki start ki shem phang ki ba snow thu ya ka man ka jong blai ta dei ta ka bang nang puli ni ka tin ga jong blai shi shang yo ya ka jing sha ngi yo ya ka jing thu bang ni ka por ka kwan puli na Lucas ka ni ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba lai san ter ka ba ongum ni to long ki ba pan po ila ki singkai bat bala thang ki sharak jong phi Piru kum ki brio ki ba ya ap kmi yau kan rat jong ki lano unwan pai na ka jing kawai shongkurim bahaba ulawan bat ba ulatiet kin ple ya u kumni ru suk kita ki shakri ya ki bahaba ulawan ukan rat un shem ba kidang isharai shishang ong api ba unda penpo yalade ba do pen shong bam ya ki ba unda wan bat un shakri ru ya ki balada unwan ha ka ba arjing apmiet lani ha ka balai baun shemru yaki kumta ken sukken kita ki shakri henry yakane to tip balada utrayeng ulala tip ha ka no kapor ba wan unong to undala ap bat undala I ban prat yakayeng ke jong u piru pilong ki bala kloy na ba kapor ba phimmut ba wan ukon ubrio kani kadai ka jing shishana ka ktien ka jong blai ba kani ka ktien kadai ka ba u jisu u hikai ong ba phiap long be ki be shakri bat ki be sharai hap long be kita ki balong involve ki be don ktilang ki be don bentah ka kam ka jong trai namar ba hagano ka por ba uwan ngimtep henrei lada uwan bat haba uwan un shem yangi bangidang shakri bat bangidang sharai baru jisu ong in kintin ke ba sungutanat bau ong hakapor ke ba phimmut kemut hakapor bampoi perkhat hakapor bangyemut bo unwan no kapabel ke ong ni uwan ukon ubriu tading ta teng ila kran ke jingwan jong tra ke jingwan arsin ke jingrong no kumta tetera mangi kran am teng ni ke ktien am kala Shillong no ke bagi shu snow melen namar ba ngila yo snow ba yo snow ho ngi yo snow haka skor ka jongi hinre ka mensim bun sin kampen kre shu na marba kala julong kumta la ju snow but ya yo snow na ka por sha ka por but kumta ka pelong yu briu em man le lengai ban le kumta ken ban snow kumba wan ni pat wan henry haka ta ka por ka ba ubriu poi berkat haka por ka ba snow ba utrai wan haka ta ka por utrai wan bar ka ba snow tanat ang ni ka long ba ya kita ite ki ba shakri ya kita ki besharai ke ka bajang ni ong kaktin ke jong blai ba ba utrai unwan ukan rat ma ba wan ba untit kin pli ya ukum ni ru kamut kil along ready lupa ke jingkang ba ba uwan kila ready lupa ban pli ya kata ke jingkang de baki dan chani shatai haba uwan kimyo snow ba uwan henry kil along ready ya ke jingkang mar kil along ba kila upbe ya kata ke por lano ba utau kan rat unwan Tagadi kita yang berdia piru em ngin yang lupa ka jingkang. Ba ngin long ready lupa ia ka ni ka jingtiet ia ka ba uken rat un setiet. Ba haba uwan mdei bangi bun kam sharum shaneng ba teng kum ba phone mo teng ni don ni ka phone. Henry teng ibu ka phone shano ba don ba phone ngim juyo ban pick up. Namar ba balai ba ka phone kam dan hajan jongi lani ngim yo snowru mar bangi jingai na ka phone. Kalong kum churu haba utrai unwan ai bengin don haka jingkang ngilalong ready lupa haba utiet banginom non jingai shini shatai haba uwan ngin yo ban play kata ka jingkang bat ya ka ba un yo ban rung ba ka tinju blake ong ni jisu ong ladanga shem yapi ba pidang sharai pidang shakri wong kum no ongangan shakri yapi but wong kum ni kat khot lai pu nyok ong suk kita ki shakri yaki ba haba wan ukan rat un shem bakidang yesharai shishang ong api ba un panpo yalade bat ba un penshong bam yaki ba un wan ba un shakri ru yaki ladang i shakri utrai kapor kan sapoi ba utrai da shisha usungu it pal iki shakri ke jong mau un shakri yaki
bat un panpo iladi un pensyong yaki bat un yaki ya kata ke jingbam ani kanu kalong ba sungu tenat bang sungu kam dei tang kata ke jingbam ka bakin ja do lani kata ke jingbam nam ta ke kpo ka bau blai un Henda un ya kata ke nong na ka benta jong kita baro ki bal ap kmi ya ke jingwan ke jong bat ki ba ya shakri bat ki bi sharai klem tat klem swai dei nda ke tin ke jong blai ka ong ba kata ke jing 3 minit ke jongi kam julong le no e ken hau trai nga kwa ban pule biang ya ke ne ke khot ya bang ila ju pule na ka por she ka por na ka shiti ke ban kong ke jong pol shi koren gen long ba khat san pra ka ong namar kum ta ko pra banget ba i junga to long fi ke bi ne scam bat ki bam ken ri no bat ki baman kar hai man la ka sngi ka kam utrai ha ba fi tip scam ba kata ke jing 3 minit jong fi kam ju long ka bale no e hau trai Paul ukarpat iki prabangej ong ko prabangej ba iet jongaw ong to finlong ki biay ne scam bat ki bam ken ria no bat ki baman karai man la kasngi haga kam ge jong trai kamut ki bi sharai ki bi shakri yau trai ki ba mani ki bi ro ki ba don bet hajan jong trai haga jing mani ke jing ro ke jing shakri mde bagi jingai no blai ndre ki ba jan ba utrai teding ta ki baman kerhai man la kasngi ka kam ke jong tribe hang ni ka ong habang ki tips scam ba kata ka jing 3 minute jong ikam julong len bo tribe kmi lentingi bangin shakri bangin sharai bara bangin dang le kum ta haba uwan shem ingi bangin ang shakri shem ingi bangin ang sharai ngidang yalap ikaktien ngidang sharai kabut ngidang kren ikaktien kat bang ngidang imru kat kum kata kaktien ngidang sharai yaladi kat kum kata kaktien ke jong uji su ong ikini ka wei ong Uang ngan pan po iladi, bat ngan pan syong bam yaki, bat unwan, bat un shakri ru yaki. Namar ba ki shakri utrai kat ba ki dang im, anda ba utrai ulawan, utrai un shakri ken yaki. Bat lada unwan ha ka kabaar ka jing apmiet, lani ha kabalai, un shem yaki kum tasuk kita ki shakri. Ka jing apmiet kabaar, kadai nu kendai ha du khat ar baji, khat ar ka jing apmiet kabalai kadai khat ar du alai baji. Kani di kapor am baki breu ki julek na bantia kendai do khat ar do lai kani kapor baki breu ki ju thia tading ta lada ushem yaki baki klem yo thia henry ki shakri baki sharai am marga babel ka ongi kata me uba yo thia to kino jot na kata ka ba yo thia namar babun ki breu ki yo thia ha ga jing im ka bakin jaman sim ga jongki ka babel ka ongkum ni ka shiti upol shki Ephesus kalenong ka ba san gini ka kot ka ba katsao ka ong da ba kumtaw ong to kijot me ubayot hiya but to meet na kibayap te ukris un pensyay yame gaktin ka jong blake ong kijot ka ba mot kendai hado alay ba ji ka di ka por ka ba gibri ka jot hiya ka di ka por miet ndray utray ukmi lanti yangi Mdei bang yo thia agata ka bakin jado ndrei ngyo thia agata ka bakin jaman sim baru trai ong ke jot me uba yo thia kamut ngiap ban kendit ben riu ka bang ngiap ban pen kre ya kata ka jingwan ke jong trai lano ma unwan ngimtip tang bang ngiap ban pen kre hakano kono pa ka por tading ta ka bible ka ong ni ha ka por bang ngimtip ha ka por bang ngimpoy perkhat kumta ken utrai un sawan Maka Bible ka ong ni ka khot lai pu khandai ngi puli mane ka tuga Lukas khat ar ka ong ba hendai kan itu tip pala da utrai ying ulala tip ha ka no ka por ba uwan unong tu undala ap but un da I ban prat ya ka ying jong pi unong tu ju ya thu la no unwan hendai unwan ha ka por ba ki brukim poi berkat dan teng lai ap shnong lai ap hai umwan hendai anda ha ba Kim dan chuk inong apsnong hakata ka poruan. Tadi ta ka por baki la kin sting ka por baki la kin shingan haka por baki ong mlele hakata ka por unong tu uwan. Bal gadi kata kwa ban ong ifi ka ni kasngi ka bamanta bangila up baro askata mdei tang bangin shu up ndrai ngin yai up ro. Mdei bangin thait no ikata ka ba up ya jingwan ki jong trai. Namar ka basong bang ado kata-kata lada utrai wan ushem ingi bangin ang sharai nginang shakri nginang maning nginang iro ngidan haka jaka ka badai ngidan shisha hakata ka jing im ka badai ka jing long ka badai kada best palate yau tau brio baun shem yau trai ba bau trai unda kemen ban shem yau tau brio ba ulong kumta ba udang sharai ba udang shakri ya ka bau jisu ni ban shakri un ai kanong naga benta kita ken ki be shakri hok ya
Beding tang kwa bedong efi. I bingin shakri bi ublay. Kat bau try 41 I bingin long bi ki bahok akmat jong ublay. Nginang im ke jing im ke babaang nginang im ke jing im shisha ke bi deidur baga ktien ke jong ublay. Bagin im ke jing im shisha ke ba. Pen so bhai utray la ke sngi. Bar nganget ba bagi le kom ta ha bagi long kom ta. Ka bagi shakri utray ke jing 3 minute ke jongi kata ke jing shakri ke jongi. Kam julong le nei utray. Ba utray unwan kumunong tu unwan. Unsawan. Bar ngakwa banong efi ya kita ki bam up unwan kumunong tu. Hendra ya kita ki up kmi ya utray unwan ken kumus im. Ni dia dua ini ke por ka bamenta. Try ni ke por nga aingo ime ko pa ngiyo ini ke khubor ka ni ke sngi. Bagin long ki bri ki sharai ki be up. Namar hagano ma ka por be me wan go trangim tip. Ringi tip baka jingwan jome kala hajan. Baginam yo thia ada ka jingim ka bakin jaman sim ke jongi. Hendringin long ki bakin dit bat ki be up kmi ya ke jingwan ka jongme. Bangin pen me ka sharak ka jongi. Bat ya ka bangin shakri, bangin sharai, klem tat klem swai. Lening dan ya kata ka jing petai lene kata ka jing knyum namarba mempat wan. Hendrai try I bangin try da ka bakmen ngin try da ka bakmi lenti. But try I bor yang i coconut I wei pi wei coconut. Banginum yo thiak no ha kata ka jing em ka bakan jaman sim hin ringin long kita ki ba ap kmi lenti. Ya ka jingwan ka jong me ko pa. Ka duai ngadeker khu ko try yang i lang I wei pi wei. Man ki tip ba ba memoan medon ka nong ka ba kraw ban ai ya kita ki ba ap kmi ka jingwan ka jong me. Bat kita ki beriu ki ba sharai bat ki ba shakri ki ba penso bai ka man ka jong me. Medon ka nong ka ba kraw ban ai ya ki ko try. Ya kata ki pansnget bagi kita ki jing ai ki babon ya ka molekular haga ktien ga jong me try. Ai bor gi ko try. Kom ki bring it lot, kom ki bring it swai. Noi am de ka buj am de ka bor ga jungi. Noi do men sim ba ko jome ko pa. Pangalak ban le ki ki baro do tau ba pen chat bor ya. Inam tat inam yot hia atat. Haga jing em ba ga jaman sim. In shakri me ko try. Tat ado be menwan. Ai bor gi ko pa. Panginang lak ban pla man ya thu man sakhi ya ka kertenga jong me ko pa hagi breu ki babon ya rap yang ko try haga kertengu jisu ngi dwai amen but amen tolong fi ki breu ki biya sharai but ki bi shakri wanum le ega pop wanum pai shaka pop lene wanum le landet you play right to ai ba ki jing im ki jong fi man la ka second kan long ka jing im ka ba pen so ba ba you play long ki breu ki ba pen kre na marak ano ka por bu try in one kan long bitang clip mat Tani da ai bangidang pensuk bahai blay para bangidang pensuk bahai utrayan wan. Bangakwa ang tip ya piru sawan sa Jesang Healing Festival. Apo boyrembong do khat lai khat sautarek. I program ngila ai bagade kata sawan aga khat tarik ngidon ka porsan baji janmit. Nang ta khat lai tarik ngidon ka por shibji steng minsingi bada ka porsan baji janmit. Bada ka sngi utrai ngidon artli jeseng aga por shipo shiteng bada ka por sawaje janmiet utrain ku pi ngin say shem ya pi ha kita gi sngi bo jing dwai nam tang ni ge seng begini i jing trai ka bor ba ke jong play utrain ku pi ku bless shibon lem ta ka boram ju amen amen yummy I try yummy king kin tiu kerteng halo yummy I try baro ki yaro melong ublay but me day hok banyo kitelit kibla kia pena di pertajam ba melong ubaba kikti kibara le langkum ni yummy I try yummy king tiu kerteng halo kerteng bahalo yummy I try melong ublay but me day hok banyo kitelit kibla kia pena di pertajam ba melong ubaba kikti kibara kipen kiba le langkum ni gina salang men hey kerteng jomi atra kalong kakut baskan habang iri hami jingi senen shem ginong jam saya lupa aku ladau merami ginong abdu saya lupa try hey where your life baro giti
kayo ki angel ki tenda milong ubak nang ta ki jing thao baro ki pat lang kia ngim skap chan bak pen na bu play dong bakra ka pleng long ka phet ki nong cha kayo ki angel ki tenda milong ubak nang ta ki jing thao baro ki pat lang kia ngim skap chan sai diện ra